Aka kitab Ezekiel nongia tulupangio I yaka jinkordor jankimane. Ezekiel is speaking about the preciousness of a temple, and he sees the beauty of God's presence in the temple. Malakimane kalonga jaka katlong jonga jingae. Ha kiyimane jongi Catholic ngidonga Duwan. Naka Duwan katuit iya kawaduit badap daka jingae kumba u Ezekiel ulayoyi haba pipet ya ka Duwan haba pishong saudong jong ka Duwan pidi ben kinmau shisendon hod nga syong hakamat ka Duwan banak kabangan sayo pidiyang ya kawadu jong ka jingker ko wadu jong ka jinga wadu jong ka jingisne wadu jong ka jingid bangandup laban pengam yalade hakene ka wadu jong ka jingisne wadu jong ka jingker ko wadu jong ka bor wadu jong ka jingi dubale. But kane kalonga jinglong kerpang jongki yimane kaba u Ezekiel ulayo I kami. But kata ka waduid kan rong ludya bar kibriyo bakaloy ban rong hapo. Kane ka waduid kalonga waduid jongka baneng. Habang iwan po'y siya ka jingmane u Jesu. Habang isyong pelut por haka mas bakoy. Ngibarong ipengam yalade. Hakane ka bor bat ka ityar jong ka beneng. Kabawantuin man ka por. Kabamot. Ka jingkantang mas. Ka jingmane u Jesu. Ka jingkinia Eucharist. Kamde ka kamkay. Kamde ka kamkay. Kamde ban syuduay ni Pulek kadbamon. Omde ban shuruai kadbamon. Omde shuban pendap ya kerukam. Henre ngide ban shimmenta. Ngide ban shimmenta. Omde ban shupeit kai. Omde ban kongo samdia. Omde ban riki kai kina kumbapile. Ngidang trang na do bastang hado bakuit bangindup lah ban rong jilliu hakane ka jinglom pide ban sauto shai kadaria kane. Nagataka daw wangel ula yalam ya Ezekiel hapo kataka wad haba nur banrung hapo wangel ula penbor ya banrung ban hadu bandapoy bamla yengshu